Khublei ïa phi baroh ba peit ïa kane ka video. Bad nga ai khublei sa shisien ïa phi ïa ka Christmas ba suk ba kmen ha baroh ki jaitbynriew kiba ïaid ïaroh ïa ka jingwan jong u Jisu Khrist, ïa ka jingwan pynim jong u ha man la ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, ba ngin ïoh ïa ka jingim ba thymmai, ngin ïoh ïa ka jingim kaba bha, bad ngin ïoh ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u theh sei ha nga ha phi. Bad nga kwah ban pynpaw ha phi kawei ka jingleh kmen ka jong ngi ha une u snem ïa kane ka Christmas, kaba ngi baroh ki nongdie madan kiba ngi la leh kawei ka kam babha na ka bynta ka jingim para briew, kumno ba ngin im ban shakri iwei ïa iwei. Kumba U Blei u ïeit ïa ngi, ngi ruh ngi donkam ban ïeit ïa la ki para marjan. Ngi donkam ba ngin wad ïa kita kiba ngi ruh ngim ithuh, hynrei ngi donkam kata ka kam shakri Blei ba ngin ïaid long kiba shakri hok ha ka jinglong im manbha, ha ka imlang sahlang. Bad ha kane ka seng jong ngi kaba ngi la ju leh man u snem ha kine ki Christmas, ba ngi dei ban ïakmen lang bad ki para briew, para marjan, para marpar. Na kane ka seng jong ngi, ki nongdie madan baroh pyllun ha ka sor Shillong, ha ka seng jong ngi kaba ngi khot ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers Street Vendors Association, ngi la pynlong kawei ka kynhun kaba ngi kwah ban pynkmen lang kum ïa kiwei ki jingleh burom ha kane ka snem, kumba ngi ju leh kmen ha la ïing ha la sem bad la ki khun ki kti bad la ki paralok parajor bad ki para marjan ha kane ka aïom Christmas. Kumta ngi kwah ban ïaleh kmen bad phi, bad ngi ruh ngi kwah ban ïaleh kmen ha kata ka jingim kaba ki longïing kiba ngi ïaid ba ngin leit jngoh, ba ngi la shem ïa kita ki jaka kaba ngi leit jngoh, ki long kum ma nga, ki long kum ma ki, kiba duk, kiba ïaid ha ki kam bylla barit. Kumba ngi im duk ma ngi, ngi ruh ngi im duk kum ma ki. Ma ngi don ïa kam, ïa kata ka kam shakri, ka kam ïeit ba ngin ïa ïeit markylliang. Bad ngi don kata ka jingïeit, kata ka jingsngewrit kaba ngi kwah ban ïashim bynta bad ki, ban ïoh leh kmen lang ha kane ka Christmas. Bad ka jingai kaba rit ka jong ngi ka long ba kawei ka jingkyrkhu kaba U Blei u theh sei ha ki kam ki jam ki jong ngi, kaba ngi la bylla bad miet la bad sngi ngi pynlang kat ba ïoh, kat i jingïoh la jong kaba U Blei u la ai ïa ngi kata ka sap, u la ai ïa ngi kata ka jingim ba ngin leh ka kam kaba bha ha kane ka sla pyrthei. Ngim donkam ban ïoh kata ka jinghikai na kiwei na ki ar, hynrei ka donkam kata kaba ka jingduwai kaba ngi phai sha U Blei, ngi pan bor na U Blei, bad ngi donkam kata kaba ngi dei ban im janai ïa kata ka jingim kaba U Blei u hikai ïa ngi kumno ba ngin shakri hok ha kane ka sla pyrthei na ka bynta ka imlang ka sahlang. Kumba U Jisu Khrist ruh u la wan ha kane ka sla pyrthei, u la wan da ka bor jong U Kpa, bad u la ngeit ïa kita ki jinghikai jong U Kpa kumno ban im ha ka jinglong wan briew jong u kum ma nga, kum ma phi. Hynrei u la wan long briew da ka jingsngewrit, u la wan long briew da kata ka jingngeit tang ha U Kpa uba ha bneng, bad u la im, u la pyllait im ïa ngi baroh ki nongpop. Bad kane ka jinghikai kaba ngi ïoh ha man la ki longïing Khristan, ka jingim Khristan, ngi dei ban pyni kata kaba buhrieh ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, ba ngin leh bha ïa kiwei pa iwei. Kumba U Jisu ruh u la hikai, kaba ngi ju pule barabor na ka gospel kum ki longïing longsem Khristan na ka gospel u Mathaios ka lynnong kaba 5 kaba ong, suk kiba duk ha ka mynsiem naba ka hima bneng ka long ka jong ki. Suk kiba ïam naba yn pyntngen ïa ki. Suk kiba jemnud naba kin ïoh ïa ka khyndew ka shyiap. Suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok naba yn pyntngen ïa ki. Suk kiba isynei naba yn isynei ïa ki. Suk kiba khuid ka dohnud naba kin ïoh ïa U Blei. Suk kiba pynïasuk naba yn khot ïa ki khun jong U Blei. Suk kiba shah ban beiñ na ka bynta ka hok naba ka hima bneng ka long ka jong ki. Suk ma phi kiba tim bad lehbeiñ ïa phi ba kin kren thad rong ruh ha rukom pyrshah ïa phi, namar phi long ki nongbud jong nga. To kmen bad to risa naba ka bainong jong phi ha bneng. Bad kawei ruh kaba ka jinghikai jong U Jisu ka ong, ka bainong ïa phi, uta uba pdiang ïa phi u pdiang ïa nga, u pdiang ïa uta uba nga phah ïa ma nga, ïa uta uba pdiang ïa u nongïalam ktien U Blei, namar ba u long u nongïalam ktien U Blei, un ïoh ka bainong jong u. U nongïalam ktien U Blei uta u pdiang ïa u riewhok, namar ba u long u riewhok, un ïoh ka bainong jong ki riewhok. Shisha shisha nga ong ha phi, uta uba ai shi khuri ka umdih ha uwei na kine ki synran jong nga, namar ba u long u synran jong nga, khlem pep un ïoh ïa ka bainong. To ngi ruh haba ngi donkam kata ka jingïeit, ngi dei ban hikai barabor ïa lade ba ngim dei ban don kata ka mynsiem kaba khim, ka mynsiem kaba don ka jingartatien. Ngi dei ban ai kata ka jingngeit ha U Blei U Trai Kynrad, kaba ngi duwai man ka sngi ngin ïoh ka bainong arshah laishah na U Trai, kaba ngi ju leh ïa kane ka kam kaba bha. To ngin ïa pynmlien ba ngi ruh ngi dei ban hikai ïa kata ka jingim kaba bha kaba ngi dei ban im man ka sngi haba ngi ïaid ha kane ka sla pyrthei. Ngi dei ban ïohi barabor tang ka jingim ba ngin leh ka kam kaba bha ha ka imlang sahlang. To sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh ki nongdie madan kiba la noh mynsiem da ka jingleh bha ka jong ki, da ka jingïalong kawei, da ka jingïarap iwei ïa iwei. To nga ruh nga ai khublei sa shisien ïa phi ka Christmas basuk ïa phi baroh. Khublei shibun.